O Commissioner Secretary Ketanat Puli ke Jela o BJ Menteri mentaka step ke apply tarik unai lo ajabsan ulawan Khot hi ya Nonghikai ad hoc na Madan Malki ke bidang penlong ya kejinyaki bandawa pendung no akan defisit paten. O Commissioner lo Pakten baka soka jela ke Khot ya ki sekamej banyak keren mentaka sengi hakapol albajen opai sengi ban penbai halo kimat jing dawa jongki. Katkum ke jing ong by President ka Federation of All School Teacher of Miklaya Fasdom u ba san muan jungai long bakin lech ya ka jing Khot ya keren kesoka bat ki community bakin yo ya ka jing kulal om tang da ten hendai da ka jing tho la ban kedau bagi no hikai school ad hoc hapok lama ka Fasdom nin ka sngi kila pelong ya ka jing yai rali bat kila pelong ru ya ka jing syong kerany bandawa na kesoka pakadai ban kentup no yaki ni ban penrung hak deficit system. Dalit manu-manur komot kasur ka deka ju kamdan ka jing pera. Adu menden janmit hi nakaliang i Commissioner Secretary jong ka Education isa VJ Mantri ila phone yangi ba insa wan mi mentam step. Ti ondai lawan mi hang ni Hamadan ti kakam ka baningkong ka ba ile kalong i laya penbej bat Education Minister bang ini kendu i shibit hakapor arbaje na paisngi Secretariat di kemud karai kemud khaddo lani kemandangsa kemud kasasyong shibit ngin yakat ki ai ba ngin ki ai ka banakaliang ka Education Department kumi Minister le si idon ai ban kular nani ka ai nakaliang jongi ka ba ngin pensothu i te kemud ngin ya rai shibit Henry kai ka bangi sautu bat nyalaya keren hiru bat i Commissioner Secretary ngi kwa ru ba Chief Minister badan burom jangi un shim khiai ka ni ka kam ka jangi namar ha ka bakut hi ko mu khli jong ka state ka mut lada ushim khia le sing ngi ba ka ni ka jinya khi jangi kan kut kloi na Yule hi kisnam gi balada kalong bai ka de bandai bai in black and white kam chulong ban chu yakut kum tu ha ka jinya keren di namar kata kadau mi kwa ba minister concern hadu uchi minister ro kamut ba kai ga ba ki thmu ban le kamut kan wan be da jing tho nang ba ngi la ban pen i she ki Nonghikai ya kai ga jing kular ka jong ki hin rei tang da ka tien kamut ba na kaliang jengi ngi nam la ban